Vice Chancellor jang North Eastern Hill University Professor P.S. Shukla unwan joint tray lani unwan simti biang kum Vice Chancellor menta kasi ka atrik unai wing arajar arpusau kani ka jingwan simti biang jong Shukla ya ka Shuki jong Vice Chancellor kalong hadian ba ula simchuti ka to kan tayau hadian malami ke jing yakhi hakani ka school ba da ki samla puli bat kumjuru kinong hikai Shukla ula phatno la ka jong ga yeng rasam jong hadian ka yeng ka samju kala shapan pra haki bru ki ba amla ban tip Hakapor bo sim shuti Shukla ulapan pa bo sim la sa shu anehu nakadaw ba kabam singa shu kasong ka sa ka jong bat shua bo sim ti biang yakan ka Shuki menta ka sngiru ulapan daki nang phara na ka sarkar plan ni kita ke central security mor shania yagi board phara jong ka sarkar Meghalaya hanrai kani ka jong sim ti biang jong Shukla ya ka Shuki VC hanehu kala banyak tengkho bat ki samla puli kinong hikai bat kinong tray jo kinhu bat kumjuru ka emang salang haga jalan Meghalaya haga baki babon kala penpau ba kem kwa shu yaw ni Vice Chancellor ba mata ban sinti biang ya ka kam lani wat bandrung hane huru wat nakaliang jo babon ki seng halang ka darba shrang molai pelun lu kala persya ba kinam sha shu yo Shukla ba ni ka ki benta jo kam Enough is enough! Resign now! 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 Haka juga pon nakaliang juga seng hito kala pha daga jingtho syo menteri ketrat poyeng juga sarkar pedeng Amit Shah ban kentu yu ba umde ban sngap dani ai ya ka jingpan jong Vice Chancellor kanehu PS Shukla man ai ka jingda yu dagi bor para juga sarkar pedeng nambar ka bor sarkar pedeng lani ki bor para juga sarkar pedeng kibde banyada yu nu rushimet hande ka kamram juki kalong banyada ya kari bat I kinong shnong jongata kari laru man kado hangne ban nakaliang juga Ministry of Education juga sarkar pedeng kala thum ya ka jing tuket ka bakan thop ya ki arnut kit khan ya ka bala kli dau chairman barem joka UGC ba kumjuru Vice Chancellor barem joka Assam University ya ka bakap long ya ka jing tuket bat kala ipor hadum pendep ya ka jing tuket hadu ka arfana tarik do benai u baladep kani ka kanhuan kala wan chenhu banyak kendu ya ki samla puli ya kini hikai bat igoi de kinam tray hadum tam tip ka report bakala ai sika Ministry of Education